The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Take kumki kaliram, hagador kubajam, taksao point rewlak. Just wow. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Haga khat sau truk nailar aja penrio. Kladen ka jingelang, jengkinong tray master rule. Kiba tray hapo katanat PHE. Barhakan ka jingelang, kilekeren, kiba buon kiban, nakabanta ka jimentoy jongki. Haga basdang, kilapan pau ka jing ai kublay, ya katanat, kabala pelat ya katulop jongki, kabasaw banay. Kimat kiba kilekeren kikintop, ya ka EPF, nakabanta baro kinong tray master rule, kanang makinyo ya kahok jongki. Kilay kerendu nakabanta panbut din ya ka Meghalaya regular casual workers. Barhakan ni ka juk jingelang kila thawi ka kenhun jongki kabala tip kum ka union master role PHE Meghalaya. Bat kinong kit kam kibala syajiat ki kentum yo ba Nazariya skill lanong kum president. Ba kasamo itrikam jong kani ka kenhun kandai hadu ka laipui terik luber arjar penyo. Hakbiyadai bat kani ka meeting ka bangi lakhot menta kasi kalong halor kabalingkong kalong halor kajing kwa jungi ban ai kublai yo chief engineer ya kajing la jungu ban light no ya ki tulop jungi baro hai kini kisi kibla dem ngidap sisa da kajing so sarong mo bangi la yo alut ya kitiki tulop jungi kiba ngi la omla ban yo na du ka benai April ter hadu Julai lai mentang ila yo alut ya kini berok sau benai bat kabar along ba ngi pelong ya kani ka jingelang hakani kasi ba ngi kuwa ken ba ngin donno la ka jong kataka body jong ka union lani ka kenhun jong ki master PHE tangka department PCE nang ba ngin trikam rengkat lang bat chief engineer nama ngidang don ya ini ki kimat ki ba ngimpat yo kabaya de bat ka EPF ka bangi kwa nakaliang jong chief engineer un aino ya kita ki jingtho amo ba ngila ban apply ya kani ka EPF bat kunju ya ka welfare board ba kanang ba man na way po way u master unyo ya kani ka hok ka ban kaliang jong ka government kala ai na manta jungi ya kani ka si ngila ngiyo ya kani ka jingtip ka batikna ba ngila yo lut ya ka bainong ka jungi ru kadai lang ba hakani ka agenda jong kani ka meeting ka bangila bu bangi pan ka report naman la ki department bat naman la ki district bat kunjo ran po rilom karo kilayawan lang ila ya kata ka report ba ila yo lut ya kani ka bainong ka jongki kata kadi ka way ka ba ngi kwa ban yadon ha kani ka si namar nadu ba lasdang ban pelat ya ka tulop jongi ngimpat mi sanu ban ai kata ka jing hublai yo chief engineer kum ki master PCE loi hani ka si ka bamta ni ai ka jing khublai ka ba khrau tam ya chief engineer changi ha bijai bat kani ka EPF nga wa ban ong ba ibidai bat kilat ki ba ngin yo kum ki master ha ibidai ki jingpang ki jing sitom mo ba kata ka ba ngite banyo anjing sutu along ta yo hagani si ka bamenta ngi la yo ru ban form ya kani ka union ka ban pentelun ka ba sedang nadu menta kasi hadu ka life way tarik jong u march arhajar ar punyo ila yo nong kitkam ban
kilajit yang aku mu presiden Bandon Haganika Union of Master PHE Meghalaya. Thì là dọi cái năng kit cắm là biết bên biang cái này cả jing don kam jongi but dakani ka union ini tray rengkat but chief engineer but in budin ro ya kini ki ba in pat yo kum ki ho jongi secretary ide ikong Rita Harbamon kabakam kong san chuchu ro hangni kalong ba nila yakren no mene hagabide bat ka CW nakaliang jongi ngikuwa ban budin ya kaniro bangin dangyay yakren bat ya siltimot ba di sibsinian mo ba in sumphaban entrekam no ya kanika RCW ha i office jongi kum ki PCA at kum gajing tip jongi ba ngilayo na isip general men hatu por bangi ya kendo yung kumba prahajatan هذا اللي بيتري صلاة Nadune khai đi con. bây là tông xoay ngà cái dia pakai smil de citro Ili mem yor ain gini con me. Pai upon kelas tenu chong. Tangga college stage nem yo. Lẹ mày để stage nam này tao bị còn quá. Tí tu. Jadi kasi yang ngayon bisa orang lain mo na. This sao? pinai wan ai bam snyai bam sien ai ta papacho families to that means right for it Ông lúc ném ngủ qua nhà khmat đó. Một tê tàu tràn bò rừng khlev. Hey, pass your first division ah. Con, pasok ka. Oh, babe. Congratulations, con. Thank you, babe.